Shad suk Mynsiem balai sngi joka seng khasi Eastern West Khasi Hills ha Mairang kalapoi shaka sngi ka bakut ha pedeng uslap Jingkyrkhu ha ka riu tarik ujemang ha madan dom maulum pendeng yong Mairang. Watla ka sun beneng kala pentut Khubor Henry kinoyalam ka seng khasi Eastern West Khasi Hills District kila penlong ya ka ngu kadem kaduai ka pirat banyapan hukum na ublay traiken rat baun ai ka sun beneng ka basai. Ta shisha ka beneng kala syai kedar bat kila yo ban pendap ya kani ka jing Shad ai ngo aidam ba shisien ship snem ha pedeng ka jing ipo ipeng ha ka ba kinong Shad kentei bat shenrang syriak hala karyam ka bet tenrai Ryngkat ki jing deng bat ki jing king ki ksiar ki rupa ki ba shap pernai ki kejat sngi ki pelawan do it bat suit rong pernai ban pen ipo ipeng ya ka lumpung Shad hi baro ka wei kani ka Shad suk Mynsiem jong ka seng khasi Eastern West Khasi Hills District kala sedang haka saw tarik ujemang bat lapen kut haka riu tarik ujemang ar hajar arab husau kani ka deru ka sien ka balai baka seng khasi Eastern West Khasi Hills District bat ka tenat seng khasi pendeng yong ban penlong ya kani ka Shad kemen hadien bala kentiu kerdan district ya ka Mairang Civil Subdivision.